kinong yalam joka senjuk ki dor bar snong ternga kila keno ba kahima menlim bat karat marwat kila register tu ya ka jaka ka bakot sya ka khat spa acres sya ude lang trip law ban lilam ya ki snong bat ki jaka rap jongki barok hot sya ki tnak sipai BSF habaya keren sekilat patai kubor hasilong press club haka ar tarik menta ubna yayong arhajar ar pawai u presiden jong ka senjuk ki dor bar snong ka ternga area uba Markus Lampasam ula ong bun ki snong ki basak ta haka jingdi tu ya ki jaka katkum kakut kalapan skamba kide ki jaka jong uchurup delang law ola delang chirup law henrei kini ki jaka borok khoj ngan yathu yapi kide ki snong kide ka jakaret jong ki snong te ngala mention ye ki snong hangne borok khoj shua ban wan ngala depan kre kade ka snong ternga mauyong barapatha chibra jols im jermang gambal bari b nagarbil pilingku b umlatho umsen pongkersi paham jula nong spung b lalmati te barokhot kini ki snong ki ha bapo ka khat ar hajar eka te nalo nang ne susu ka jakarep jakariang jungi kidon para marjan snong kadon ka ki babun hi ka jakarep jung kidong ternga barok kini ki snong kidon lo te sanang ta susu ya katakan nyo naka khat ar hajar eka la propose pan nyo hajar saus pak khat lai eka si kispai te amount bat ribusan hajar si eka kidi kan ne kade ka pausai ini kidi ki xerox ki bala yo barok khot na kai ko badon buram nyo pu prakrol ka total amount ribusan aja hajar tengka si eka kidi barok khot kade khat ar hajar eka ngimtip ya kata kajinya di jong kibat BSF handre ki propose bandi show BSF ya kanika caka te handre lengba kajing yap lengba kajinya persya lane kajinya challenge jong kahima soyong katkum kanika order la dismiss ya kanika case namar bakalong kalong kabamdon nongrim namar bakade gawe sakawai bakade kai hab apo usam uput usam jong kahima soyong katkum kikot kisla tesa kawai pade namar bakalong kat persya ya ka kariti ka dustur lane katkum ka jinyadei lombat kariti dustur jongi ombat katkum ka jinyadei bat kariti dustur ka baham po kaneka rekasi jongi kabaki persya jore kiseng balang ngan ong ya pi ngai khublei shibun ya ka KSU Khasi Student Union Central Body kabala persya jur nakapor syakapor ha kaban set up yakun kini ki kem sipai ha kani kariba i jongi bat ngilwap katkum kini ki kot ki balayo nakakot ba lade file RTI ha kisnem naptu ki ar hajar khatsan khanri la file RTI ter bat ngilap hangne ba kini ki don sibun kini ki news clips ki baki lasu lang hangne te bat hangne lasu lang nga ai khubleiru hakabaidi bat kini ki jingjia borok hakabaidi bat kane ka jingjop ya kane ka nakaliang ka hima soyong kabala mi khmat shakhmat ban yakun persya ya kini kibriu bat kane ka kam kalau long ka bajop hot ka hima kade ka kam jong ka hima handrei kala longpat ka nong yada na ka benta jongi khublei sibun hakabaide bat ka hima soyong rukum ju ngasngoban ai khublei hak hangne khman ru ya ke HYC jong ka baridwa circle ka banadu basdang ban file ya ka RTI ka ba nakaliang jong ka sunjuk ki dor barsnong jong ka ternga area ha ka bangilayo ka khasan tarik Julai harjar khat khandai nakaliang jong ki kilale sitom sikat dei bat hadu menta ka kes nakaliang jongi ki senjuk ki dorbar snong jong ka tiket than kadang don hapo ka jinya lenti jong ka district court te ngasngur manai khublei ha ka baide bat UMLA jongi ya ka bala tursu lang hangne barok khot ki banga kren hangne la de download hangne te ki ba nakaliang jong kini ki lightly ki snong ka pilingku A pilingku B bat nagrabil ha ka jingtho jong ki ka ba kilatho Shaw Deputy Commissioner Chong Karibhoy District persya ya UMLA mo uba nakaliang jong uru uba pli
Upersya jur halor kane ka jing register tu ya ki jaka bat ki shnong ki thau jongi ki than jong ki thi ka than ka bat ki nong chong shnong ki bala shong cha ka ti ka than